Shi paket do ba thied phi. La hisap. To kumno phi la lut? Ani, ani ma, ma phi ka thai bu. Nga ruh dang ïeng mynta bu. Ïeng shu. Is, ani la. Is. La man ju dia khamran mo. Sngewbiar mi te mo. Bakla da mo dang ïeng. Mo da shim du nian tau du. Kumno peit shuwa, shuwa pyntba. Ane, ane, ane. Sngewbiar mi te. Tami le da. Kane ma thalia li te. Kren bi te. U shu bakla bi te mo. Tu bri khnang. Kane ma thalia. Tu long phu, tu bakla re. Tip ka. Chish. Bong na ka bai sha ka bam sap. Na ka klem sa ka lehkai te. Nga te bun. Ïa li lang wat phui. Chwa ka tau. No te no. Ni. Ïa phui mi ka tai. Nga te shu. Ïa rap pynong ba u diang na ka ba klas. Sa ka leh bha te. Ayo di ma.